Ka yai kian junkie, ha ka jinglong junkie, kipalong ka kamera junkie kalakang. Hang ne ka kamera kalong ka donur junkie. Kane ka jingkhang kalong ka jingkhang nagabenta ka jingi do belay. Don buon ki briu kilatid ya ka jingkhang bat kilakang sbak. Lese kalabalong jimbitar. Kalabalong jimbisni. Kalabalong ka jingdom. Kalabalong jimmerlin basiniyo. Hakane ka jikaba minda buon ki kuan samla kilatid ya ka jingkhang jong ka jingauria bat ka jimbrai. Kalabalong kiyad, kalabalong drug, kalabalong ki jingitanad banelakai, yaki games, yaki mobile games baper. Mintang ilaban yo buon ki himmen ki parajongi, buon ki kun ki ti jongi, wadia ke balahela sanro, ki stang ban tir no kum kene ka jingkhang, bad ke la kangs bak, bad ki shong hapo, kalampuson. What hapo ki inga sem jongi nilaban yo wala dangi don chipo ngot ne katsan ngot ki brio baro ki shong hakaba khang ya ka jingkhang jangka jingim jangki ki khang ya ka jingkhang jangka jingim jangki persha ya ki kimi ki pa persha ya ki himmen ki para persha ya ki bayil batoin jangki wala da ki ya imlang hakaju ki ying kim itu itau shu iwe pa Warlada dan kiba bayid batoin ki pang ki shitomru wadi ki kun kim te war haba ki bayid batoin ki don hapadeng ki jinge wadi ya ki bayid batoin kim tip ki himmen ki para kim tip namar baro mangi ngishong ha ka kamera balakang ngishong ha ka kamera balakang namar kadon ka ere ka ba pensautan nadiyangi ha ka ne ka kamera Kalabalonga pop, kalabalonga jingsousi babuan jai, kalabalonga jimlin basinio jongi, kalabalonga jingkwa jongi bankiar na kiway, kalabalonga pop jongi kabapalong yangi mudlo, kalabalonga jinglong jongi ban pingsan yalade, ladangam duwairo, ladangam yade batkiru, ladangam don manuru, ngalaki ban namar, ngi hakane ka juk kaba menda, kalangga juk kaba kirki, kalangga juk kaba terwa bun gi jingsno ba.